arlong hakane ka video mata ka sngi ngani tho khana ya phi shapang ka wei ka story chingin ka ba sngus nei pha ha ka ba haswa bon poi ka sngi ya tho ka chongki la mi no ka chingchia ka ba isir khei pha kata ka dei ka ching pro ding bat haswa mustang ya kane ka ching ya tho khana chunga nga kwa ya phi baro ki ba pen bat ki ba snap ya kane ka video sko pha ban like ya kane ka video melong kum ku ching kersan ya kane ka channel chunga tu ngin ya stang no la don ka wei ka khana samla ka ba kerteng ka punam ka bawan na kalong yang middle class bat ka ba syong basa ha ka wei ka nong ba ka barit kata ka dei ka Madhupur ka bahab ha ka district Mathura jong ka state Uttar Pradesh la ong ba ka kame bat ukpa jong ka kla yap no la slem ha ka por ba ka dangrin bat ka long ru ka khon marwe ya ka la simti hi da ukni jong ka banri bosmar hadu banda khe samla ukni jongka kerteng ukrishna kan ubal ari la sumaria ka kumla ka khon chong da ka ching ek ka bapura kalok chung u ka kerteng karama bat ki dan ru ka wei ka khon kan thei ka ba kerteng ka rachni bat ka ba khamri taru banya ka punam te ha kata ka chingri ching sumar ukni jongka ya ka nadu ba ka dangrit hadu ba kan da he hanre kalok chung upat karama ka bade ka nya chong ka punam kam don kam siam sngo hun ya kapunam bat ka sngo bisni marwe ya kapunam namar ba ka khon jongka ka rachni kadai ka ba kham yong sne do bat ka bom bhabreu kumba bhabreu kapunam bat kham tamru ukrishna kan ukni jonga punam ukham ila sabun ya kapunam ban ya ka rachni ha ka ching petho ka jongka ya u hare ma upat ulale kumta namar ba usngau sne plat ya kapunam ba ka dei ka khon swen bat de tang na uhiru baka punam kayo ya kacingit bapura kumna ka kame ukpa kapunam bat karachini kayi it baki ya chan bha paramaki bat ki yelong ru kumsi paratrai te hakata kanong ba kabrin la dan ru kawai kalong yang chung Haris Chandra Bajpai ubadon ka kam business ka bahe bha New Delhi bat ubadon ru arngut ki khon serang ubahe kerteng ustunil bat ubal adab ya tho syongkurim bat uwe pat kerteng upriam bat ubalong ru usumla ubaca cai ki surkren bat ubal adan ru ka nang cing start ka babiang te ha kata ka cing ke samla chong ka punam bat ka bala long ru ka samla ka ba simple bat ka ba dan burom dan akor kumta la pensho cemut ya wei perlok chong u kunyi chong ka uba kerteng u bahakat ci ubaderu unong thauk siar ha kata ka nong ba kabrin ha ka ba ulara ya kata ka khobor shado yang chong u Haris ubadei ukpa chong u prem ha ka ba ula penslur ya u prem ban kli samla ya ka namar ba ka dei ka brio ka badan brom dan akor bat ma uru udan ka cing ya dei perlok bat u Haris ukpa chong u kumta u Haris ru cubo perking yaki khon la chong bat ul ai hi hakamon chong khon namata ban chiet yaka samla ban long kalong hanre nakaliang uprem pat umpat don yakum kata kacingmut ban wat samla no namar ba usngau rengkam ban fokus wa yala kakam la chong hanre ukpa chong upat ulong yu uba la kumno ru udai ban lek yakando shwa yakapunam haswa ban rai yakano kano kakam kumta uprem ru cukor nga ya kacing ong jong ukpa jong u bat ula tre banyak kendo ya kapunam kumta nakaliang kayang kasem jong u kala yelek sya kayang jong u krishna kan ukunyi jong kapunam kanang ban pen itho ya upriam bat kapunam bat ki bala tibru ba kapunam kadai ka konsuent balari la sumar da ukunyi jong ka nado ba kadangrin te hakata kacing lek pen itho jong ki ya upriam bat kapunam ban ban kita arngut hakata ka klimat hi kila isyo cemut iwe ya iwe bat kila ya mencuru ban ya tho te ya kata ka cing ya tho ka jongki kita ki arlong yeng kila bo ya ka tarik haden reu banai ban ya tho te khnang ban pengam susu ya ka cing e jong kita ki arngun uprem bar kapunam kita ki arlong yeng kila pelong ya ka suti ketokone sengi banya sakai hayeng jong u krishna kan khnang ban ailat ya kita arngut baken itho bha paramaki upriam bar kapunam hakata kpor kila ikmen bha bar arngut hakata kacing ya songkai kacongki bat kila yangam cing eru iwe ya iwe te haden kato kone sengi kata kacing ya song suti kacongki u Haris bat kayang kasem chung u baro kila dei kapor bakin lek phaino selayi yang lacong namata ban peteng yila ka kam business lacong bat la pelong ru ya upriam bat kapunam ban yai pleu cing iwe ya iwe lengba kacing ya kren phone
te haden kata upriam ulak beteng nyila ka kam business lacong bat uhab ban letru syari Japan namata ka project barun kam cong u bat ka punam ru nakaliang cong ka kala ai mestiam yu bat mu uru ulak pentengen nya ka lengba ka cing ya keren pon te haden kato keni banai upriam ulak wan pai nari Japan bat da ka cing kemen ulak lengo maka punam ru kala don lang bat ki bahai yang cong u ha kata ka cingwan on lanti congki na airport kapunam kala lech sakai ru hayang cong upriam kato kene sengi bat kata kacing congki bara arut kala nang scam ha te kapunam harian kato kene kala lech pai no silayang lacong namata ban pengkrek no iya kacing ya tho kumta kita ki arteli kilong yang kila ya bon kam namata ban pengkrek iya kacing ya tho ha pedeng upriam bat kapunam hanre kat ba kidang ya bon kam kumta ban karama kanya cong kapunam kala sengau bitar bat kelak dom ya ukrishnakan ukuni cong kapunam nakadau ba ulak pelut ya kepisa nakabenta kacing ya tho cong kapunam namar ba kateng yo ba don pisa syu lada en pen ya tho saya ka khon cong ka karachini kumta la pelong ya karama ban lek cengai nakapunam bat kam kwa lane kam so tunat heru ban trei ha kata kacing pen kre ya tho cong kapunam bat kapunam ru kelak sosi ya kata kacing lek cong kanya cong ka kumta tang ba kam kran den pat katur bai sakmat bat ka khain ru ya ka kumla ka kemela chong te kat ba kita ki arteli kilong yang da ka cingkemen kidang ya don hapreng ka cing ya pengkre ya tho te arsengi haswa ban poi kata ka sengi ya tho la don ka cing pro ding ka ba isir khai ba ha kata ka yang chong ukuni chong kapunam leng ba ka cing la kai tiar pemthei ki khna ha kata ka cing le sngo pha ya tho te ha kata ka por kapunam kala yo ban mi no na kata ka yang ka bala pro ding ha ka por ka babiang bat anda kala poi sebar kala kan mau bakar rajani kadang ton sepo yeng kumta da kacing slur kapunam kala le rung sepo yeng ban nyarap bat ban plat im ya ka rajani na kata ka ding ka ba isir khai ha ka ba don su ki banot belit tur sia kata ka caka te ha kata kacing ya khun ka congkan namata ban plat im ya ka rajani kapunam kala sya ing ding no bon caka ba ha ka met ka congka hanre ka rajani pat kam lelei namar ba la kedup kapunam bat kumtahi marmar la pekit no ya kapunam sa hospital ki doktor kila i thoru ba kacing ing ding kala bon ba ha ka met ka congka baro ka wei hanre ka badan bok kolong ba ya kadur khmat congka kam don cingta ai ruem ha ka ding te leng ba kata kacing len na de congka punam namata ka rajani karama kanya congka kabala syun ya kala slem ha manta kala babe kala ya la kacing le la cong bat kala sngau si cur ba bat kala sngau thoru ba hato kat kata kacing cia kapunam kala syu masau tang namata man plat im ya ka khon congka karachini te nakaliang kalong yang cong upriam kat ba kedang ya don hapreng kacing ya pengkre ya tho ha kata ka por da kacing kendit kala yo ya ka khobor bala pentip da ubha katci upurlok cong haris ukpa cong markum tahi kita kilong yang kila lech hospital ha kata ka por kapunam kam so tiknasu ba upriam undang ya tho batka namar ba kita ki denmong kim simpor bon banai bha bandam no bat nakaliang u doktoru ula pentip syaki bahai yang cong kapunam ba kapunam kadun kambon por bha bencem kumta upriam rangkat lang ki bahai yang cong kila phakwan ya u doktor uba na dalhi ubadai u specialist namata ke ingding ban sumar ya kapunam upriam ula kut cingmut banya tho bej bat kapunam wat haba kapunam kala artaten bu untre banya tho batka nakaliang upriam ulong yakaba kacing cong yaka kam cu kala daleleru wat lata kalong kumno ru unjai bat unjai don kat bej batka silenter kisngi bat hangta ha hospital ha kata kapor upriam ula tak sindur ha ka silang khle ke congka belong kum kadak ba kala dei kalok cong te haden kato kene kacing le operation yaka kala sukses ba bat ha ka bakado kita angut kala yo ya tho da kacing kemen bat kala stang ru ya kacing im kawei belong kum ulok bat kalok silenter kisngi parlong kane ka story ru kala kun no hangne hi bat sngobha like ya kane ka video bat subscribe ru ya kane ka channel chunga belong kum kacing karsan ya kane ka channel chunga bat bangan penmiru bon teli kacing yathu khana ha kane ka channel khublei sibun